ka bangamut ban ong hang ni. Namar bamenta mdon daw syu dukumway pat. Kine kiwe ki parti kin kawang kete yang itang da ka baong bet. Ngisngaw tenat ya ka NPP tang bangimnod banjet namar baka NPP kadai ka BJP. Ngan batay yapi. Don bok palat ublew ya ka jela ka jongi. Hakaba ngi hawa arjakat pra ngilet join lang haka NDA. Anding la join lang haka NDA dairu tang kane ka jela jongi kabalait na ka CAA. Kan mau ya kata. Datang ke jela jongi kabalait ya kan ka CAA. Henrei hanot is jongi kingat lut baro hapen trekam ya kan ka an. Balai namar ba hakatu kapor kibabun kimdei kibenta jong ka NDA government. Teka ka mangakwa banong ya pihang ni kolong. Kan mau baha ki kun samla ki long keme ki long pa. Kajing don jongi banya trelang hapo ka NDA mdei bangi join siya ka BJP. Henrei nga ong pi ngi trelang nakamta ka interest namta ka bit ka biang jong upat ba ka jela Meghalaya ka jongi. Kata kadai ka pelong yangi bagi kwa ban trelang. Banwarna ia karoy kapar. Bat kumju entang ia karoy kapar. Reyo donro ki an ki kanun. Ki bakin pas hantai ya parlemen. Lese ki baprisya. Lani ki bambit bambiang na benta ka jela ka jongi. Ngihap ban yeng rangba. Ban ya lek prisya. Ya ki bakum kita ki jajan. Handai nga ay nuksa. Ladingi ay yano ban job. Piong ya ka kongres, lain piong yu tau BPP parti temai. Ka ban mentoy. Datang ka jingdu jing mentoy sudah. Pitikan mau na pimkan mau. Hakapor ba u Prime Minister Jogor India upendo ya katu ka artikel lais pa anyo po. Ka artikel lais pa anyo po balay upendo. Namar bahangtay hajamu bad Kashmir kito ki parti
Haba pikwa ya kalais pa nyau paway pikwa ban long tikkum kanakalan. Ngakwa ban ong ya pitang gaway. Kan mau ngim kwa ya kani. Nakali ka parti ngim kwa kalai nyau paway. Ngi kwa ban penklan ya ka district council. Nabar ka district council kalayada yang hakane ka ak kabangi ong kabangi ong kasi yada ka district council tengim don kam lais pa anyo paway lano ru bat kibawan bat penstrau tu bakla ngong kala bakla palat kan mau mariadep kane ka election MP haden balawan kaway ka sorkar kala don lepa ka proposal na kamenta ka amendment yakilay teli ki district council jongi hangni hapo ka jalam begala ngina ka state government ru ngilaya ay ngilaya perkat ngilaya syong bat kine kilay teli ki district council uba peniat komusi emutip bah kata daki pausen gia syong biting kumno banang penklan ya ka district council namar hakan ka kitab hakan ka sixedel download barok kibor bat ki ikhtiar jong upaj ba kamtam jong kirit paj ngaong ya pia sikiway ki jela judon bala ban kamtrai ya ka kendau ya ka siap lane ya ki klau ya ki betap lane ya ka ya kawa dai tang ke jela jongi kabala ban le ya kata kidon kerikur kidon keriraj kidon kerisem kidon kerikenti dai tang ke jela mekala jongi kabadon ya kane habagidon kane mano ba penkubor ka sixedel ka district council. Nreki ne ki perlok ki baong warna ka artikel lais pa anyo puway nga hangne nga sesuatu namar kariti ka dustur barok kaniam karukom barok karukom jet sem karukom jet serdar karum jet rang basnong barok la teulut hakane ka sixedel la teulut haka district council kae ka bangamut ban ong ya pikolong imat kapen palang ha kejingbot jonga bakinde kinong yalam jong BPP kikwa ban knyot ya ka bor jong dis council lese namar ko ba ong ururang ba mene lese namar barha ya ka jaj ya ka kong kala bendai kata bon kam ban le kumno ban yo jaj basayo moy don bok uprastun tu bon kam ban yo jaj ten song namar nga deu senrang te habang le song ka ngat penhe ngat pensan ngat penklan ya kakur ka jaj kiwei ki khon ki ti jonga kaburom ya ka keme ba pa kamut ban ong jaj bauta wa prastun deu deputy chief minister simno ka jaj jo kalok jonga ken ma pipi ki kor lese ki biadai bahayeng masem pinske hukum noi kata wat la de ki ong makna hana em kata hakajing yamon argut ngarung ong hoj yamon argut kadai uba basa umuit ude ukasi ilok ri kasi uba do prastun ukasi ilok bado prastun kasi kadai para kasi te pikir tingan neita balai hana balai pi objek habadai para kasi cing sko tenat itai kenten di cing sko bang cing sko skun haba para kasi te le ayu ai su serang kaju ai su kenten kaju hanrei kim tip ka ka banjia ngan ya tu ya pi kaktin kasi kara ka ong kari tiple tibriu tiblei kari tipkur tipka hei ho kabama tang hadin arpateng lane lai pateng yo wan ke syongsang kata kabasir kaitam ngakwa na kata-kadau ban panjing syai na pi kinoyalam jong upra ben i ka map jong pi ben i ka blueprint jong pi bakane ke jeng perkelajaj kam kela caka syongsang ben i lada pila i baro haka kendai terikin jid ya pi lada pimla
Sengau baha wat yalam yang isya babakla. Namar katengko kum mangong ya pi katengko kasyong sang. Kan mau baha ya kata anda katengko kasyong sang. Ngan ya tu ya pi wat ya repair syu ya kajaj benriu. Dekine kijuk kibreu kibaong hana bakari kajaj benriu kadon mentah hasiteng jong kariat ngaong ka kata kariat peni hangdo kadon. Ki pensau tu bakla bapli ya ki samla ki samhoi ki bapli ki bam yokam yo jam teng ki basukwa bet bad kakam kan her hina beneng ki skaudei kita ki bapli benong ba hooj ani ka baong iba arden ani baong ka bipipite ani ka babiang la job tes ngau ben ai kam sorkalur je baro kata ngau yipi ke bom la along lanuru kan mau bah kam la along lanuru ngina kalian ke parti, ngina kalian ke sarkar ngari tupi, haka budget ke mengipas benau benai baar, kane kabadang sudep. Ngila don lepa kiskim ki bakerpang, tang mangan tu mentah kablong kane ke model code of conduct. Ndai ke bengi plan mengi kelong, bangin ai ya ka kabuk siar, ya ka lat ya ki kon samla. Bat kentei bat senrang kiba don kasap kapong hala ibenta-benta bakin yeng hala kajong kakicat bakin trekam kin penmikam kin yokam bakin aikam ro yeki wepat ki bom dot kap kata kadei kan nongrim na kaliang jong ke parti NPT henrei ngoi pi ke baskosi kane ke parti ngoi pi syuarna bet tang da ke emotion tang kata ke jing ngau au ka jing ngau ke balong bet kat kajat benreu dot syu hakawe ke singa ong iping adang batai haba ong jaj benreu bagin cinelna ban ya debate ngatrai kan ya syai baha kedar syu ong bet jaj benreu si jaj benreu jaj benreu anda piwat baha kamut ayu kata ka ketin jaj benreu sitom ban skutu renga yalade ngaskutu manga marwei habanga ong jaj benreu nengkong ngamat hab chua ya kerempeyeng lajong ngahaban ai training ya kikon lajong ngahaban ai training ya kikur lajong ngahab ai training ya kikha lajong kenang bangin la bantei ya kari ke jaj benriu handai suong bej ai jaj benriu kat ba kajinglong ka bomlong ban ya keren teng wat kinong sensar senong nong sensar tau kim la syuk ban sensar kumno pin ong bangi ya ka jaj benriu haba jaj benriu namar kata tongin ya tei bad habangi tei ya ka jaj benriu mdei ban susoptin be klemdon une upaya tongin sedang syaban tei upaya yo piong senayeng be direct sop dakatin ka bom lalong klemdon upaya uban kit ya katin tongin tei ya upaya nang ta ngin halai bah nang ta unarot ubas kemba nang ta ngin kedeu kain armala lai mala saw mala kat bakadang kit kata ka desain kejongi kata kejengmut jong kajing tei ya karibat ka jaj preu ko ki kon samla ba wat sya yalam bakla kumbang ong yapi namar ba yo ngi babekla sa sisen pat sya bangan syong ngada kerpat kerpon yaki pajba joko umsning konsensi bat kumju ru yaki pajba jong karibhoy district Parokowe ai ka jengkersan ya ka parti NPP ai ka jengkersan ya ilong keme jongi i Dr. Amprin Lengdo iba baro pilayos ngaulut ke jingkren ke jongi kiba baro kira orang ba kila batailut ngin pen daw ngin en pen ergeu menta ka kenti kasen ka benengkong haka history jong ka megala jongi bangin yo ya ka MP naka jaj benreu jongi ka badai ka kun kasih kara koble yepi siajar Kumlay sibon sar ya kejengkren giba syong kia kejengkren ba syong dongrim kejong pi. Kumlay sibon kam tam namar ba pi layada ya kejaj benriu. Kejeng jaj benriu ba sisya kalong ba ki layada ya kejaj benriu da ka kam. Kata ka wei na ba kilala ban pelai
ban pelait ya ka jela ke jungi na ka CAA beli sibun beli nong kerku kedok ya pi ha ke jing alam ke jong pi rengkat bat chief minister na ke bentah banwan mendai tangkaru ke par henry ke jing ada bekerpang ya ke jai benriu kine ken giba ai ke jing ada da ke kam om da ke ketin tementang in yo sngopat saya ke jing keren na i CM jong ka Khasi Satan Mas District Council jongi i badu mengiakot i je iru badu penyai sing sin leisa I rangba Shongkonor jong ni kejingelang belong ru I district president jong ka parti NPP hang ni po ribhoy I Babu Clement nang ta ki riu rangba jong ka parti nang ni na po umsning bakentup ya iba kela working president nang ta iba Don Kupar Sumer XMDC jong pi nang ta ki longkumi ki para samla kintai bat shinrang ki bala ban yadon lang hagani kapor ya kaba nginla ban penlong igani jinglang hagani ga janmir ningkong ni syap aso ban penpau jing sungu yoblei ya kaba daga jingkur khu jong u ngiyo ini kalat ban yalum lang kumni ya kaba ngiyo igani kalat ru banwan ban sngap kamtam yeki nia bat ki jutang election hakabai day bat kani ke MP kaba ki babun ki political parties ne ki seng sanyma sima ki lawan sheki shnong bat ki dong ki jongpi sheki jakayo ya kaban pensyai ya ki nongrim halor kaba ki yang na kalyang jongiru ngisro ban ai khublei kerpang ya iba Rocky kelah ni don chairman jongkan umsning town dorbar I ex-CM, ex-chairman, iba R. Makdo, barang kensai, idon lang hang ni ki rangba shnong, na ki shnong lesi ki bapher, jong ni kat dong kat hany umsning, ngaso ban ai kublei kerpang yaki bat kamtam, kajing ai kublei kerpang kalong yapi kum ki nong shong shnong, jong ko umsning bat kani kat dong kat hany brok kawe. Nadu kilong keme, kilong kpa, ki samla kentai bat shinrang, pilat la ban poilang hagani kapor ya ban sngap ya gani jingalang ngashimru ya gani kalat kakabu ban ai khublei kerpang bat pen pau ya jing slongu ya phi baro ki nong khai kamtam ki nong khai trairi ki jongi ki badan ya laki jingde ki jing thiet ki badan ya laka jong ka khai ka khabar lingba kani ka yo umsning ngaso ban ai khublei kerpang ya phi baro ki para samlal ne ki longkme ki longkpa ki badani kini ki dukan ki ba pher hangne po yo bat nga internet habanga syong hangne ban pej ya ka durkhmat jong ki babun ki badan dukan hangne ki dei ki briu ki jongi bat kani ka peni bakum ka jai benriu khasi ka beret pat ngilanang kiu haka khai ka khabar hakini ki sngi bat ki snam ki bamenta ngaso ban ai khublei kerpang ya phi hoi ketika sengiyo henry man ka sengi hangne po umsning kat ka bangaya lentina ni na surak ba banlet chigo hati le ni shnong po ngai I ba ka shnong umsning ba kani ka dong ka than kala nang kiu na gwe ka por shiga we pan ngaso ban ai khublei kerpang hangne ka por nakamta kini ki rangba jong ni ka constituency ki ba kan thop I ba Jason Maulong I belong ex MLA nang tai ikong Magdalene Maulong I belong I MDC jongi ya ka ba iju ai ke jinge trelang ka bajan bat ka executive committee jong ka district council hi barok ka we khublei shibun ye kini ki arngut kamtam bat iba Don Kupar Sumer ki belong ki paya ki baskem na kamanta bantay let's say ka imlang ka salang ka shnong ka thau hakani ka constituency bat kani ka themri boy hi barok ka we khendiat kum chief executive member ngakwa ban yeng ban penpau ban khot ban were phi kum kinong shong shnong bakane ka di ka kenti ya ka ba lese kan dei ka sien ka baningkong
haka jingyat lenti jong ka jela mekhalia nadu pelayo ya ka jela haus nem khat khandai spa nyopu ar hadu unius nem ar hajar ar pusau sanpu arteli kisnem kilayat badai tang hakane ka kenti ka bamenta ya ka ba nakaliang ka party NPP kalayo ben bishar bha ya ka ban say ya I candidate I bandai I candidate iba biang tam na pedeng barok kini ki nreungut balengong kumta namar badai kanika kenti ka bamenta ba ka party NPP ka say da ka long keme bat nganga so banong bakum ka jai benreu khasi ka jungi ngidang buram ya ka long yeng ka long sem ngibat dang buram ya ka kur ka jai ka jungi namar kata ka daong so banong baka ne ka day ka rai ka babiang baka party ka say ya ilong keme bat kum ba philatep ko ki pai ba nong shoshnong ki be jonga namar ka ne ka kenti menta ha ka ne ka bai ha ka ne ka election MP ar hajar ar fusau kadairu kasnem ya ka bangidon kumba riungut ki candidate ki bawan ban terwa ya phi ban yo eka jingkarshan bat eka vote na phi bat na preng kini ki riungut sangut kini ki rangba bat tang marwe ide longkeme ita ikong amperin lingdo namar takadaw ngida snokya bakum ka district council ban wan ban ai jingkarshan baro ki MDC ki jongi ngi wan ban teli melon hakawai kasur ban kentu ban kenpam ban khot ban wer ye ki pai ba nong shnong bat kum joru ban kerpat epi ban bolem yangi ha jing duai ya bai dei ba kani ga jing khun jongi namar ka diga jing khun ya ka bangi kwa ban penyeng ya ka nong rem jong kata ka em ha bai dei ba kata ka riti ka dustur ka bangi kwa ban pen em ya kata ka jai ban riu ka berit pai ka jongi kendiat syuangan poish kuwe pat kibenta ngakwa ru ban penslo hapi kum kinong shong shnong bakat ni ka jai penriu khasi kalalong kalaman lada shem ya ka jinglong jingman jong ka jai penriu khasi hang ne khamtam ya ka jing wan jong ki khasi hang ne po rilom ka jongi lada ngi shem khendiat eru ka snem bangi ngiladon hang ne po rilom khasi ngemduna shu ya ka arspa snem namar balengong kumta ngi peit tang na ka jingwan jong ki missionary shani shapori khasi jongi mentala jan chispa praposnem bat ka jai benriu ka jongi ladangi shem khendiat ru ka jingdon ka jongi hakini ki lom ba itnat ki lom khasi ka jongi ngila benong balaka kalapoi shaka arspa snem bat kani ka jingdon jong ka jai benriu ka jongi kamshim ladon tangkum ka jai benriu ka baret pat Henry ngila don ringkat bat kita ki riti ki dustur kiba ulong shwa man shwa ulah hikai yangi bat ulah bu hangi ki ai kita ki riti ki dustur kita ki dei kata ki riti dustur bat kendo bat siap ngidon hau khasi ya kata ki rinong kenti ya kata ki rikur bat ya kata ki rirat bat kani kelane kelasa hadu kat kini kisngi bebenta ngila don ru ya kariti dustur habai dei bakasen syar ka khadar tenrai ka ngidon ngidon kis em ki keme ba pet ya ka et ka hima ngidon ki sardar ha ki raj ngidon ki sardar ha ki ilaka ngidon ki wahadadar bat ki rang ba shnong kini baro kilane kilasa hadu kat kini kisngi namar ba ka don ya kata ka jingeda lene kariti dustur ba long shwa man shwa ulah hikai yangi ngidon ru ya ka jinglong kerpang ga jongi hakabai dei bat kata ka riti dustur khamtam hakabai dei bat kata ka khai ka khabar kabangi kumlong shwa man shwa le se ulah hikai hangi ya kaban hikai ngi bangin yang banang ban yang halaka jong ka kejat hakabai dei bat ka khai ka khabar ngasro kemen babaro kini ki ai ki bangi kran menta ki dang jalong bat ki dang urlong hadu kini kisngi kadau kalong bangi don ya ka 6 schedule ngidon ya ka district council hapo ka article arspa sofusau ar bat arspa new pusan way jong ka constitution jong ri India but day halor kini ka nongrem baka jai benriu ka jongi ngidang yo ya ka bor ban yada dalade yalade ngila yo ka district council house nem kat khandai spa sanpu ar but hapo jong ka district council hapo jong ka 6 schedule la aibor yangi bangin la ban tau an ban yada ya ki red pat ki khasi ki jongi
bat kumju hakabide bat ka khai ka khabar jungi kalami kata ka trading by non tribal regulation act khat khandai spa sanphu saw balai kami kane na ki MDC hakitu isnam kadau kalong ba ka jai penriu khasi ka barit pai ka jungi lesi ka jingi i jingai jungki longshwa ka jungi kom ulet Reverend JJM Nichols Roy but kiwe ki i ba ka jai penriu ka barit pai lesi kala bandu bandam no lada ngiem la ban khang lesi ka khai ka khabar hakani ka ri ka jungi namar ta kadau lawan da kani ka an ka bangiong ka trading by non tribal regulation act khat khandai spa sanphu saw kani ka an ka ya dai ka khai ka khabar jungi ki trai muluk lada ka long hakano kanu ka kam khai ka ba ka ri ka jungi ka practice lene ki don ki nong khai kata ka an kan ya dai ngi pet menta ki don ki dukan ki badan hang ne po yo lesi ka kam contractor ka kam contract ki building ki we ka kam de jing de ling ba ki dukan ling ba ki outlets ki ba pher lesi ka kam khai la ka long ha ka marrep ber ki we baro la pen kum bor hapo jong kani ka an ban yada yanga ya phi na ka jingwan ban shim ka bu no da manore manu na ki we pat ki jela kani kala yarap hadu kata ko ki pa ba e jungi namar bangi i shisha bakat jingdon jong kani ka ak kala ai lat ingi kum ki trai muluk bangin he pansan bangin kiu hakakam khai hakini ki khendiat benai ki baladep kum CM ngelawan ban her shani sathem ribhoi kaba sosi kalong bangai i hang the po border hapo khana para bernihat lese umdon shu kinong khai ki badai ki trai muluk labun la prapones prapusan persen la dei de ki we pat lani ki barjala balai kerja kum ni namar tak daw ngakwa ban kentu ya phi ko ki parado prasnam jungi to se ngin ya trailang naman taban pen klan ka khai khabar nakaliang jungi kum ka district council ngi kloi ban ya lam ya phi ngi kloi ban ya trailang ban akti kemon kti kadang nakamenta ban play kalat kalenti wat hang ti po border kanang bangin pen he ya ka kam hak bai de ka yo ka hat ka khai khabar lingba ki breu ki jungi namar tak daw nakaliang jungi ngi kloi ban ya trailang banga kentu ya phi bat ya baro kum kinong yalam snong ru ban ai ka jing trailang bat ngi henry ka bas slosi ko ki pai ba e ngashkwa ban pentip badang shen bat dang hakini ki khendiat snam ki bladep balai ka ja ka unemployment hakari ka jungi habai dei bat ka real estate lene kita ka bai dei ka construction sector balai ka her ngan ya thu ya phi ka her namar baka mi ka way ka notification na ka DCA department kane kami hau benai June arhu sautrek hajar khatsan hakapor balong chief minister Dr. Mukul hakani ka snam kami kane ka order ka subject kalong requirement of trading license before allotment of works to non-tribal traders contractors but supplier hakani ka content jong kani ka notification latho baba bon ki company ki banabar ki bakwa banrung haga jala mekhlea jungi kilada ki dei ki company dadei ki company bashnai ki building lada dei ka company bawan ban trei ka no ka kam kim don kam shu ban yo ka trading license nangi direct henry kila ban let ban yakun nakamta ka tender haki office sarkar ba pher kane kala penyap nong ya babon ki khasi ka jungi hajaka ba ki khasi ki blas dang ban yeng halaka jong ka kejat sedang ban yeng ban sengi ki company ba pher henry tang na kadao jong ka notification la khang lat no iki breu jungi ban yo kam ban apply ki kam contract ba he ha ka sarkar India lene ka sarkar jila ki badon hang ne po jila ka jungi kadao kalong baklami ha ka por basenshar lene balong chief minister Dr. Mukul kane kala pendulat kam tami ki samla ka yo kam yo jam ban nakaliang jungi ngia khon menta ban ngilat pha jingtho ya ka sarkar MDA bada kumno ru ladai ban wengno ya kane notification khnang ba nakaliang jungi kan plelang kan ple biang kalat lesi kinunu company batmu ban wan ban kni no ika hok ban kni no ika kam ga jam ki samla kin hab ban wan yo trading license shwana district council larampat yo lese kenamla ban trei yakinunu ki kam ngashkwaru ban
penslo happy ko kinong shnong hakabai day bat kalan ak kabangi layo bat kane kalan ak kabangi ong kata Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Act Arhajar Arpuwe kane ngilayo ika jing penkop bor lingba kani ka 6th schedule ya kabalayo ika asen house nam Arjar Arpuwe ka kani ka an ka kren bat kumno kanla ban mentoy le se ya pi kum kinong shnong kane ka an habai de ka khndo ka siap kan pen mentoy ba hadu kata-kata kamtam ya ki breu ki jongi ki badan ye ki nongrem yeng ki badan ye ki jaka puta la kalong ka jaka hakabede ki jaka rap bat ki wei kenang ba kinam dan kamshu ban register hapo DC office ki wantang hadis council lala ban pen scam ya ka jinglong try let's say jongno jongki council but ka registration jong ka DC office ka jinge pher kalong but napo DC office sub registrar ki register ya ka kot om ya ka khndo kat ba ha district council ngi register ya ka khndo kani kalong ka jing kurkhu but ka jing mentoy ka bakrau namta ki pai ba hamne po rikhasi ka jungi namarta ka daw ngi don ya ka 6th schedule ban ya dai ngi don ya ka article arspa sofusau ar ban ya dai yang IP let's say yo pimpat suthu hadu kadno kalong jing mentoy ya ka district council ban don hakari jungi henry kane kade ka bangla pentip ya pi let's say ka ba pen ka ban pen shai pi halor ka jing long jing man jong ajak bendeu khasi berit pai ka jungi ya ka jing long kerpang ban yo ka jing ya da dei bangi don ya ka 6th schedule but kumbala kren dei deputy chief minister mane what ya ka CAA what ya ka CAB lene what ya ka UCC omla ban pentrai kam kat badang don ka 6th schedule henry ngadang ya kren balada kumno let's say what ya ka normal municipal area ne ki ward ki badan po Shillong kum ka police bazar ka jail road but ka European ward andai ban pelait no na ka jing troi kam jong CAA but ngi sotho ba kini ki don ki jaka baret but ngi kum ka district council ngin persyang let's say ban thau ki lat kalenti kumno ba ngila hakanika 125th constitutional amendment jong ka 6th schedule ngila ban penrung shu ban kampen klain bor shu ya ka district council lingba ka amendment hapo parliament namarta ka daw ngi don kam yai MP baklain ngi don kam yai MP badan jing dei ba ka sarkar jilla bat ka sarkar India lada ngi yo MP ubathli suda ubam don kano jing dei kanlong ka jing jaburam yangi kum ka jai benriu hi barok kawai namar manam sansnem an shu shongkai klemla ban trai kam AA ru em but shu ngakwaru ban pen slow happy kum ka dorbar shnong kum ka Sning town dorbar banakal yang jungi ngilawan ra ya ke ilaka administration second amendment bill arhajar arpulai mention snam kani ka bill shen ngin sayo ika jing menjur no lat ka jela ka jing mentoy jong kani ka bill kalong bangi penkop bor yi ki seng samla bat ki seng longkme bat ki seng kenthai kata de ka wei ka bangi la penkop bor lingba kani ka bill bat ya kani ka bill la ai bor lingba ka 6th schedule but kani kan aibor ki samla banya tray ringkat bakador barshnong banya tray ringkat lesi ki senglong keme ki senggenthei bat kador barshnong kamtam haka jing sneu bamenta ki babon haka imlang salang kelas dang manrung lingba ka jing aibor ka jungi ya ki samla bat ki long keme kan long shisha ban wanra ka jing be jing renti haka sinshar khadar shnong kan neru ngasoban pentep yapi bangila persyang nakalyang ka district council kaba khaddo nakalyang ka jungi ngasoban penpau ke jing ai kublei kini ki longshwa ke jungi kamtam ki MDC ki blas dang nadu snam khat khandai spa sanpuar bakilala banwanra ya ka United Khasi Giant Hills appointment and succession of chief and headman act khat khandai spa sanpu khandai kani kala plelenti ban penkopori ki nong sanshar ki jungi lada kalong ki sim la kalong ki menteri ki lingdo lada kalong ki sardar la kalong ki rangba shnong but deiling ba kani ka an
ya kaba lala ban pen ko bori kinong lam shnong pen kan mau ko ki pai ba lajan shas loj kakam rang ba shnong babon ki pai ba ki bran kam ya ki sonot ki certificate house nam arajar khat saw khat san kim yo shu ya ka sonot namar ka yeng bishar ba don buram jong ka Meghalaya High Court kala pen sangeno bat kumju ka sarkar jela hatu kapor belong chief minister u Dr. Mukul kila persyang mentemu ban pendo ika jing trekam jong ki dorbar shnong haba do ka dorbar shnong do ka jai ben riu hi borok kawai smokeman bahakato ka klimat ngi trei shitom kum ki MDC baro ngi trei shitom ya ka ban lum ban lang yo pai ba ban pen I kawai ka sur syadu syadalhi hadu sarkar jela bangi dang long kawai namta bangi dang kwa ya ke dorbar shnong but they how to snam bapilai mi pai ba baro nang ne po rilom khasi jantia ban lom hang tai po pulo daki lak ngot ki pai ba kilawan ban pen I ke jinglong teli ke jong pi namta ban weng no shi sendon ya kata ko order belakang ban pen kop bor let's say ya ki noi lam shnong but they how to snam ubanga nga so bakum ka jai ben riu ngidang don kam yakin nong ilam kibas kem namar hatu snem long CM iba arden ngong ba arden ke iba pinle namta kari ba jai ben riu ke iba pinle namta kirang ba shnong henry iba arden how arjak khatsan hajaka ban lecture Supreme Court ban yakun persya yaka order jong High Court pen ban resign pen ban nakakam to ye bishar la de ma phi pai ba hakapor bakari khasi jantia kadang don hapadeng let's say ka jeng sosi hapadeng ka saw ka sian bangidang don kam yakin nong ilam ban yalam mingi pai ba penban hakum kata kapor resign kani ka jeng resign kalong ka ek ka penjab buram ka penjam daw ka jai ben riu denam dai pai ba namar ta kadaw ki wan ban kran edri jai ben riu mdai tang kita ki ba edri jai ben riu nga sosi namar babon ki jeng yakhi ngilai ki tang si tang lenti la surrender kay gani kabam la banlong ngilai khi ya kamuda haus nam arja khatsan namar ki dei perlok balat ba arden ba Dr. Mukul penmi sadakaan muda ban penstom yu pai ba baro ki yeng kisam baro ki yeng trap baro ki yeng building baro ki sam CR ki sam snang shwa ba pinshna iki hapan yo permission na kumuda bat ka ba sosi kalong ba kapor bangila ekhi ngali wei bayaki nakhmat la atlut kilebong namar wasyati la thiu pulit henry ka basnusi lada kap seiso kata jingeki mlelei ngasuja athaj henry undala tip hadin bakadei tang ka drama pedeng Dr. Mukul bat ba ardan syain yalam kumnon yalam baklab yang ingi pai ba balai undang penbet yang ingi pai ba ngangong ladaw pai ba ubit sah kani kenti dangam tip syu kari jungi kan poison no balai namar pei kani khubor ngayo ni ka khubor haka hau benai August arhajar khatsan kaboong kumne ngi pediang yaki anch na yeng kamuda ong uba ardan hau August arhajar khatsan hi ong pat sakawai kenhon ngila syashet ong kiseng balang namolai kaya kita seng balang KSU, HNYF, FKGP ki babun. Lada don ki seng balang hang ne ki nong ilam. Kiar na ka babut ika VPP. Namar kani ka tang ka parti ban pentamie yo pai ba. Nga keren na ka jing tip. Bat ka ba slosi haka muda. Haka isu muda. Kalong haka por badai ban yatai ban yanya hapo yeng dorbar assembly. Hau benai September arja khatsan khat kendai tarik kami ka khubor kabong ni jak klep uba ardan na yang dorbar por bayakran muda rai mapi pai ba hato pin kesan kumi kini ki basyelam baklai pai ba namar takadaw penher ya kini ka khubor syabaro lingba nang net po yo umsning syekishnong ki thau ki ba pi don slopa kini bau temu ban pen kulmar ya kini ke meeting melelei kinle badan kam subha police officer take action balai ngong kumta kidan ki kenhon belak phak dak ni parti ban pen kulmar ke meeting om tang belak ja menta
Henry laja kini kisngi beladap ru. Kiladon ki kenhon bawan ban pen kulumar meneru ladon. Bat ngangong ka parti NPP ka burom ye kiwewe political party pol pipen long jengalang. Henry balai pim burom lang yengi. Balai pipen i. Ya ka jinglong po ka jong pi kum ka parti VPP ban pen kulumar kum ne. Ngangong kini tang kibreu belarung ka virus hajabi yang jongki. Bat uni virus sakan mau pi pai ba ude virus na West Bengal. Oh, police officer take action. Police officer take action. Election officer Syai Gija. Mndai ban sya kumi ni kibreu. Kumi kini kibreu kibat temu ban pariai kejai penreu jungi. Lada kem nang ban ekran po darbar belikan wan pentut hang ni. Kamamla ban long kan ni. Lada pi pimsu yaha ban jet yangi wan nam jet ngem pen bori pi. Henry ngi kwa tangi itu kibreu ba soto ya kayap ka em jong pai ba. Ngangawan na Morganeng constituency. Morganeng constituency job upra menahkani. Mentala shisnam ka iba kibreu kiyo ngila babe badu. Ngila babe ka skim jong pi nganga ai skim arpulak menahkani na DMF fund hapo puriang. Kani ka puriang kan pediang ye ka jingeseng he jong ka balang blay la shimsnam. Ban penbahai kamaran football mentala khang da kini ki VPP kai ka banja hajaka baki gen wan ra scheme batmai development scheme batmai penban ki khang penban ye kata ka development scheme bawan ra mi kim don por e ban wan ra jing bhai pai ba ki don por tang ban pen kulmar yu pai ba ka jing ye khi reservation policy ko ki samla warcha penbet ka dei tang ka jing ye khi ban pendu nong ingi khasi barok kowe menta hangno yokam sarkar khasi jungi nadu bayo ki barden reservation policy la bon ki an ki kendon ki bami mla shu tangman yokam sarkar khasi jungi ngangong kani ka jinga ki reservation policy mat la pha do Dr. Mukul dei nam dei mi nang ne ka jinga lang ra ne ka khubor bam dei tang ka VPP be ye jai ban riu pen i hangno bat kan no teli ki an hapor ba pilong CM pilawan ra don ru kawe tang kawe ka executive order kalong ban pen kala jan no e ka jai ban riu jungi sya ka jai kpa katala ai ban long namar takada mdei ban shushim kabu ye jing loi jong ki riu jungi ban shuong ban le kat bamon pen be kat bamon ling ba ka jing snow ling ba kata ka emotion ngim don kam ban pe ya kasur kabajam kating am kabajam ngidon kam yu breu bala bantrei ka kam dei nam dei ngangong shaban shong ka jinglong jong gini ki VPP kalong baki long kum tu q uba pernai ba pipet nabar ngi ki banamor keneng nilai thu ba menta ulong kum tu q ba pernai ba sawa tang kasur henry q thli pat ubam dani e kublai shibun kublai sha jarngo ha kokot ha kokot kublai shibun e CM sar nak benta baru kijing pensyai bawa pi pilai pening jungi ngamdon kamsyu pat bandang batai pilai yo sngo hi baru beriu ba ki bastat basngap mang ne te benta ka jing kublai kumukpa jong ka konstituensi jungi XMLA jungi bala dang syakri yangi wan hapeng ka jing bamsha jing sya penrem no ka jungi Henry dang syakri yangi ipa jong ne konstituensi te benta naka ingin yo ya jing kublai ya baru ki balaiwan Bangi hap ya be shakiwe ki shnong ki thau te ki labo yang when I vote of thanks kade ke jan met pa pi pat ba play us no ta pen shong nong rem pi let she yeng ta perkhat perdan ba ka parti yu ka bala bantrai nam ta pi ki pat ba thai play es ngap na do man ne nganai ban shu ya kata ngan shu ai kublai ye ki baro bawan ne Kapaningkong, and I Kublai Chairman Ibabu,
Iba ngalai hakini kisnam kibrayat. Hani kibna kibrayat iba longsha iba tristom. Bada kajuk kapor bada President Jongka District NPP. Kublai Shibun Babu, Profilong Chairman. Bad kum ko parti hi. Habang yai kano ke meeting, habang sedang bad ngipin kut nak kejing duai. Dengan ai kublai tememusan BP Lingdo. Iblawan nado nang tega tahan mau sentai. Idon kata ka mensim, iban tray, ban kit ya kani kalingkor jong pi kipat ba. Nai kublai ibangi ju khot e imado. Badai ru Deputy Chief Minister Iba Presiden Song, Iba Kren Shua, Iba Ibla Be, Menlech ke meeting Iba pair, Ngatrai kumai Ibla dan ke experience, Hakane ke lembung politics, Ngatrai ila pensaya pi. But I candidate Badon Burom, I kong Ampril Lingdo. Ide I MLA nak konstitusi bangsa. But ngalai I kata ba. Kini ki santam bilong MLA. Kat no ila tray namanta ki pajba jong ka country jong ladi. But umdi tam i tray. Ba la don shisha kata experience. But nga ngai bang yo ban kai you so jong ka jing job. Ilong kme. Iban wanra ya ka jingkala. Iban ya sa ya nga ba de pi. Iban long ru ta ka sur. Ban wanra du ka development. Ya ka dong ka than hi ba ko wei. Iba pinyai sing tim belong CM bakren shwa ka jonga ngatrai pina pisha skor bha kumi CM idon ka jingba kle ka bakodor hado kata iba don sumer kublai shibo ne ka por ka jong pi bakren shwa ka jonga I madu kala ngatrai MDC badon buram honi ikong Maglin S Maulong dan ai kublai ka town do ba hi bro ka we do iba Rocky ki executive member jong katong ba pila ai kani ka jaka long kani ka jingalang hakani ka janmer kublai shibon anai kublai ki ngamla banje na maklay bon hakni ngacha kublai kulum ya phi kinong kit kam jong ka party nado ka district ka block ki zone ki area bat ki polling booth ki paper bat kham tam ya phi ki ba Kibalai syak skor naduk benar. Kublai shibon bangai iba kayo umsning hagi tayo kibadap ngatrai kam jumit haduk kat ne. Ngatrai kalolong ke AK ba internet ba piwan pi syak skor bat pidon kata kam mense ma pintrai ba pipin mi hakat kenai terik ba pilek hagi polling station ki ba per jong la dia. Ban pintap hak sharp jong ka kot. Kublai shibon ki ba nong song snong i pi ublai jong jing suk ndon kat bat pi. Pinang yoru kamet kabasat kabakan. Kulai subun, kulai siya ngo. Ha kakod, ha kakod, ha kakod. Kulai subun. Kublai sibun ya pi rosar jason bat kublai ya baro ki bedon hang ne ki baya ap hadu hang ne kene ka hadu banakut kene ke meeting menta to si lip hai rak besuk basan salayu ke jong ke yeng kesem bat ngin ya kan mau hakakat kendai terek bangin ya mi renti ban lek ban shon ha budam banukong du, ha budam banukong du, ha ka simbol jong kakot, ha kakot, kakot, ha kakot, to kami tinggal awai lisuk lisan bar. Tak boleh sibun.